Sa sisian pag ngai ko blay api baro kinong kami ya ka channel ka ni jing kusan ya ka tien ka jong blay ka jing ko blay ka kerteng ka tiang tam ka jong try ba no pin jong Jesus Christ ai ko blay sisian ya ka Good News TV ka balong sisya ka lat jing ku na ka bentaki ba bon ki ba don ka ni ri ka jong ni ha ka ni step ka jing pusan na ka tien ka jong blay ka long siapang we usamla ubang ala ai kerteng ya usamla ahimas ubamare klem ke kubor kum ki nombut jo utrai jisu ki bamare hagani ka perthei banlong ki nongra kubor ki nong kitin sim hatungi don em ya ka kubor ban smuthu langi don em ka kubor tongin ya pusan na gaktin ka jong uble kita ba ar Samuel galenong ka khat pra ka khot ka ba aku ar ka doni kitin ko ongkum ni ya ka ban lei men phet ma me ko kun haba mem don lani mem yo nong nakani ka jing berbena. Ya kaban lay men pet mami ko kun haba mem yo nong nakani ka jing berbena. Habau Absalom ulayeng banyele persya yalau pa ubalong usim David. David ula pa yalaki syakri jong u ban yeng yele persya yo Absalom. Henry ong ban penyap yo Absalom. Ula na maham amday ban ketakti yo kun jong u wat lada ulong undong syun jong u Henry tang ban pentolot no yo u. Naga jing kinwen jong u ban kini ega cats im jong u David. Henry haga jing yale u jawab. U balong undong yalam kisipai u David. Habau yo ega lat ula penyap no. Yo Absalom daga bau la sum hadu likely giso. Hadin bau Absalom u kun jong u David ula yap. Kala day ban pa kubor shaus im David. Mania to bau Absalom ula yap. Bat unong ra kubor basisya jong u David uday u Ahimas. Henry u Ahimas hakani kesin umyo ban ra ega kubor sya usim David namar ba u Joab umsya. Uang hakani kesin Ahimas nganam sya yeme ba melira ka kubor sara pat da kuwi kubor. Bat ulajit ya wepat ubriya u bakerteng u kushi ban ra ega kubor sya usim David. Bat kadaw le sigalong ba u Joab unyat ho kat kong kajing ngobit jong u banra ya kata khubor chausim namar uting bayo u David u bitar yo barkom tau khushi habo yo ya kata khubor ulali ra u chausim David Henry u Ahimas sakatah ke klimat u kerpat ya u Joab manong to sya yang ngaru bangan mare na din banle chausim Henry u Joab ula kali ya ka banle men pet mami ko kun haba mem yo nong nagani kajing permana Ladang abu lagi bagi kintin. Ya kapan lay men mare haba mem don ke kubur. Henry nambar bu ulah kuat parat ban lay ujawab ulah syak. Ya Ahimas ban mare na din kushi. Ladang ipai ban petang ya ke bentau Ahimas ngiyo i. Babun nangi ki Kristan. Ki balong ki nongrak kubur ngi mare klem ke kubur. Ngilet jingesay. Ngi syementa. Ngi ong bangilong ki Kristan. Pat ngi mare keleng-keleng ban lay kum ki nongrak kubur. Henry ke sosi babun nangi ngilong kubu Ahimas ki bamare klem ke kubor kajing im jongi kam ya dei ba gospel utrai jisu la khot yangi ban long kam lu ban pen bang bat ban ile persya ya basniu Henry bon nangi ngilong ki babelat bat ki bom don jing bang nang tala khot ru yangi ban long ka jing shai ka perthei ban ra ya ka kubor ka jing pen im ai Henry ka baslosi ngilong pen ban ka jingdum kat sabangi mare ka identity Kristan jongi bat ka jinglong jing im jongi kam ya dei shisha lani kam ya dei satya bat ka jingi kai ka jong utrai jisu kum tada shisha la dangi yit bha ni mare klem ka kubor kum ta kani ka por jing pusan kani ka khot yangi ban yit yelade ban bishar yelde ka kum no ka jing mare jongi hakani ka perthei hatung ni mare ban long ka lat jing pen im mi ki we nengi mare ban khanglat ya ka jing pen im yelade bat ya ki weiru lara uji su ong pipilong ka jing shai ka perthei ka deina mar ka taban kup ya ka jing shai bakat sabangi mare ngin mare rengkat pat ka kubor ban pen shai ya ka ne ka perthei ka balasun syar da ka jing stat jong ka jing dum ubleun kerhu ngin edwai ni aingo ya mi autrai ubalong kupau jong yu bab ne ubi ai kren Limbakan ni ketin kaba im bat kaba shisha. Kaba pelong ru yangi bahabangi puli ngun puson nya ka.
hatu kadon ayu bat kani ka jing im jongi ban atra kani ka por bangi yo ban puli se pang liu samla ahimas ubamare klem ka kubor yarap bangin nang kundu ban yet yelodi bayo kani ka jing long kristan jongi kalong tang na jirong tang na sla bayo kani ka jing smart jongi ban let sya ka jing yaseng ban yakit kam Henry ka jing long jing im jongi kamdon ka kubor wat tang kan diat Namar kata lengba kani ka jing pusat yarap yang i bangin pai ki kentien ki bau jisu lo pipilong kam lo ka berthai pipilong ka jing syai ka berthai namar kata yarap ini bah bangi mare ha kani ka sla berthai kat bangi dang im mare rengkat ka kubor kaban long kam lo kaban penbang kaban long ru ka jing syai kaban persyai semoga ka bangu ka jomi namar jisu ni tuai amen